Kajing kulmar kelajur bha mentah Manipur hadin balami kajing yakan art ke batmai haji ribam. Ha kasngin kong om dunaya kasiphawngot kibala suba bagi dai kile na kuki. Kila syaksiat yam ha kajing yakan du bat kibor pahara ha katai ka distreng. Kajing long jingman kelanang jur bha namar babun ki jaka ha kathami impal kila pentip bakila don ya kajing yakan art ke bajur bha. Kajing long jingman kelanang jur bha du kata-kata ha sentar bala penjari ya ka anjada kerpang jong kisipai bala tip kum ka Armed Forces Special Protection Act lani AFSPA ha ki Henry utali ki than ki bala kham jenjar ha kaleng ka Manipur kani ka jingle ka ailat iki bor ba kerpang na ka benta kisipai ha ki jaka bala penthun ka bapen I ya ka jinglong jingman ka bala penkiu kani ka jingjia ka bala cia mentah Manipur kala penlong ya kiskur Manipur baro ban khang kherdem kayu ka harru kala penhap salta lot kisurok kila long thali amdon kali bayo I bekenut banya bat hadu khatwei kinta la pakhang snong Shaki Hills District jong ka jela Manipur ha ka balas dang nadu ka porson baji menstep kata ka sngi paar kani ka wan hadin ka jing sya penyap jong kisiphawngot ki bala suba bagi dai kile no kuki namar ka jinglong jingman bat ka sang suk sang san kadang sakun ha ka balami ki kubor bala thang ya ki yeng bat la thombo ki riu pajba Nakamtakiwi pergi kubur papinyo I nakandika channel Soba subscribe bat klik ya ka bell icon nang mapin stop tani I haka mobile ki jongki